Hakasngi buram jang ka Trinity Bakhuid. Ukpa Bakhuid po bliu, ula rakhi aga mas Bakhuid rengkat hajar ngot kipat jong ublay. Daga bapusan halor ka jemaya jong ublay ukpa, ublay ukhun, bat ublay umensim Bakhuid. Upup ula batay, baka ni ka ailat dingi, ban pai biang, syaka jing em jongi nadu bat sedang, daga jing em ka ba ublay ula ai hangi, lengba uji sukris. Umensim Bakhuid, ubabenya so ya ukpa bat ukhun, udon hakidok nuot jongi. Lengba kani, ula beteng banong, ka balang, ka kelalong ka sakramen jong ka jingya teli, ka jaka jingya kendo, ka jing id, bat ka jing im, ha ka baka beneng, bat ka kendo, ka ya kendo. Habab pusan ka gospel upo beliau ula keren syapang uwe uparasi u Nicodemus, batrang bha banjan bat ujisu. Watla udan ka jing terang ka bakrau ban tip bat sengotu manu ujisu. Henry ula let wat ya u hakapor menmit kenang baki wei bat kibriu kinom yo iya u. Henry ujisu ula pediang sengo bha ya u Nicodemus bat ula penkendit ya u da ka jubab jong u. Ngaya thu ya pi ya ka jing shisha. Amdan ubala ban yoi ya ka hima ublay lemda kha biang ya u. Nicodemus ula sengo thu ba ublay ula ban penkala ya ka jing em jong u. Kat ba ujisu ula kran syapang umensim Bakhuid, Nicodemus ula sengo thu ya ka jing shisha bat ka jing shisha kalong. Ublay ula it kata ya ka perthei ba ula ai tino ya la ukhun ba marwe. Ba baro ki banget ha u onom yam Henry unyo ya ka jing im ka bam jukut. Na ka gospel jung Yohanes kelenong ka balai ka dekot ka bakan riu. Ublay Shem lapha ila ukhun sesela perthei ban penrem Jaka, Henry ban long unong pen im jongka. Ka dekot ka bakan nyo. Ukpa Bakhuid ula batay baha kata ka jing maya jong ka Trinity Bakhuid. Ukpa, ukhun, bat umensim Bakhuid, niadon rengkat bat ujisu haka yeng Shongneh kumba Nicodemus ula dan rengkat bat ujisu. Kajing em jong ublay kalong ka pela hadu kata-kata. Ka ajing suk ya kamensim jongi ka badap barabor da kajing konyo bat kaya rap ru engi ban yakendu yaki men ki para ha kajing kemen mensim. Ka Trinity Bakhuid kaya rap engi ban it ya baro bat yaki ki baro. Namar lengba jongka ngi sngow thu ba man la ka benta jong ka jing thau la thau na ka benta ka jingya day ka jingya teli bat ka jingya kendu para briu. Henry ha ka ju kapor nginang sngow thu ru balay ba ka jing penya klat ka jing bam sngow tenat bat ka jingya kenat kilam sya ka jing sngow si ka jing chat jing pra bat ka jing theli ha ka perthei. Enda Nicodemus uyo sngow ya kinu ki kentin ki ba sniu ni ki ba persya ya ujisu. Uju persang ban pen sngow thu ya ki pat ba bakin sngap shwa ya u ha shwa ban penrem ya u. Nicodemus ula pediang ya umensim joka jingya teli uba pli ya ki dok nut sya ki jing shisha ki ba thamai bat sya ka jing penkela ka ba shisha. Unu ubam pediang ya umensim temen kloy ha ka jing sngow si da ka jing sngow marwe bat klem ka jing kemen ha ka dok nut jong u laong upup. Ula beteng da ka baong ba menta ka sngi ka de ka sngi jong ka jing kemen bat ka jing rakhi. Namar ka jing rakhi jong ublay ka longru ka jing rakhi jongi. Rengkat ka jing duwai u angel utrai ula kentu ya baro ban long kum ka Maria. Ka kemi jong Jisu ban ong hoot ya ka mon jong ublay. Ai ba ka jing ong hoot ka jongi ya ka Trinity Bakhuid kan wan ra ru ya ki so ki ba thiang ki ban ya lamingi kam jan shushu sha ublay. Kumta ka jing rakhi ya ka Trinity Bakhuid ka penken mau yangi ba ublay dan sya jingai. Henry ulong uba im bat uba trei borba ha ka jing im ka jongi man la ka sngi. Lengba ukpa ukhun bat umensim Bakhuid ngiyo benta ha ka jingya day jong ka jing it ka jingya teli bat ka jing im. Kum Nicodemus ngiru lakhat ban pli ki do nut sya ka jing shisha jong ublay bat ban sya penkela da ka bor jong umensim Bakhuid. Tungin but ya ka nuksa jo ka Maria da ka baong hoot
ya ka mon jong uble khnang ba ka jing e jong ka Trinity Bakhuid kan seiso ha ka jing em jongi bat kan penlong yengi ki sakhi ki ba shisha jong ka jing kemen ka jing suk bat ka jing yateli ha ka perthai